Toyarno. Nah, human ke marah na guru. Ekale don hai na ke maso. Guru. Ya. Dah. Karaj marangar ne kasingi kasantrik uyayong kalak penlong ika wei kale niam tenrai balak tip kum ka jintong dok paj ba jung ki khun ki hajar ya ka balak penlong ha kapung mau tran bahap apo karaj marangar kane ka jingle niam tong dok kalong rukum sibenta ban penek pensa e kiriti ki dustur bat ke jinglong tenrai apo karaj marangar ka badang hap apo ka hima melim semship hariboy district haswa bersedang ne kale niam muslim karaj marangar ringkat ki longsan ki mansan kilak penlong shuai ka ngu kadam belai haswa ba ki khun ki hajar kin hiar sakapung ban tong dok ha bat ya kane ka jingle niam tong dok khala juk penlong sisen sisnam habayok pat banyakran berusm karaj marangar upa im Richards im ula batai baki khun ki hajar ki haban bot ya kiriti ki dustur bat amsha banwanra ki weipat ki tiar bentong dok ha lait no dakata ka shakhoi ka baki juk pendon kam bentong dok ha kumbala alam de ki longshwa ki manswa namar ka dei kiriti ka dustur jung karaj marangar ka jingle niam yang kene karaj marangar lada kibreu ki bas ngutho ki ba perkhan kalong ka badan kamba bat kalong ka badon jingmut namar kene ka jingle niam kamdai go bang isule tang benta mene henre nado kulong kuma hado kini kisngi nado ki bala don kataka himasilong bat hado menta hadin bala pihak ya ka himasilong ngila hap na ka raj marangar kala hap na ka himamilim tengi nadut na kita kulong ku mahaduk mentaro gendang penek pensa yang kataga karukom be huleng batong dok sisin sisnem te kebenengkong hi kalong kebenengkong ndala de kapor keben lek niam le rukom ngina kaliang ka dorbar rai ngisong ka dorbar banya perkhat banya mirjing mut na kabenta keben lek niam kabe hulang kata kalong hadin balai asyam ya karai katkum kariti ka dustur ngina ka dorbar rai marangar ni hablet siapa ka dorbar hima ban lepan ka jingbet na usim ka hima milim ban krong sisin sisnam ya ka ban krong musur ya ka yew molong ya ka yew molong ki ong ki breu ki babun hi ki khot ka yew nong po henry kayew molong nongpo raj marangar naduk khat kandes pak khatsan keladon ka jingtho jingtar baki khat ka hat marangar na yew molong te ketuk long bunsin ki breu ki bakla ya ki rukum khat ya kayew te handa layo ya ka jingbet ban krong ya kayew molong ngi ya krong kuminin ngi la ya krong ya kayew te minsis ngi kum ak hawis ngi pat ngi ya nda ka dorbar raj ki khun ki hajar nong ki bahap ha ka raj marangar hi barak ka wei ngi pen kho ya ka jabo jaban jong ka yew barak ka wei dan dala dep le ya krong ya kadan ngin dala ya lum kat bang ya ngin om pen bor ya kita kinong krong ya bat ngin om krong ya ka be aing ni krong kat kum ka riti ka dustur kat kum kan yam karkom te ndala ya ta ka pisa kat kum ka riti dustur ngira apa yingsat yingsunan hakmat kasimsat te katbang kiyo lum ngia kheng dia kejinglut jingsep ngia pek ngia kheng ang tu apa yingsat te hadin dalade be kata karne gadon kajingle niam tong do te swaban lek tong do kum hapor janmet ndalawan krong na kayeuro ubar karai udon ko pertarai baki kun ki hajar bar lasya kesni gadon kajingle niam tong do bat gikun ki hajar de baro ki de ban ra ya ka jasong ka waj ka mo khil ban pendon kam ban tong do mentasni te andala de kata ngina kaliang ka dorbar ngile ya syong perkhat ba
Katkum kaniam karukom kariti kadustur ngin omsya bandang tong kenja kajar musari lena kana ka jing standard jeng ke henrei ngi kwa tang ya ka jakhoy tang jakhoy katkum kan kaniam karukom namar kan jinglet niam kalong nako benta ki khun ki hajar kane kalau kam de ong ban pedi ka jing start jeng ki wei ban on ra da katensang ra da polo kam ngimsya tang da jakhoy bat polo ke jakhoy kalong nako benta ke jing dan kam katkum kariti ka dustur ban pedi saka perthai namar niyo ge ba khandiar ro ka de ka jong he niyo ke babon ro ka de ga jong ki he te kene ge ong jakhoy bat ngi da kene he ngi tong daki wei ki tiar ke pen musa wala standar ngi namsya kene ga de ga ka tradisional jengi bantong ya ka dokha ka ba phi le niam tong do kom ne ka don ka ble ka ba phi ngu pi dem ka i ka ble ka teng to ha ya ka dan ka jingle swaban menem step ngi ladap ya kata kangu ka dem ka kenya ka kriam da usiar ya kino mo banyada ya ki khun ki hanjar ki bawan si benta ban lai ka misa mensain ban bah ban miat ka met ka phat ka bakoi bakia ki khun ki hanjar ban bah ka ri ka rai ban bah khai ka pateng hakarep karyang hakelyang bar te kangu ka dem kata bat kenang ban lai kena ke huri hura la dadon ke bayala persah ka mesim kene kita ki ding jeri ki mau bena kidan ki por balungkho ramat ko pechinjar balungkho ki bayala persang tu syam ka jinglungkho te long haple pan ma pa ying san hapendem kata ka kenya ka kriam kata naga buram yang ki pajba ki bawon simenta ban pimdai ban yala persang namar katkum kariti ke dustur ki labu long syua mensyua tengi haduk menta nang penek persa ki balong Kristen ki banget ke bomnget ki banget ya Kristen ke bangi ngi ya ta ngilang tek kumta hoi ke musua ka dan ka be huleng ba ki sinrang hi bara ki le shalom ki badan ha sinba ki le lut baro ban yawat ke be ya ta huleng andal aya ta huleng ki wanra ka sha sinong hang tai ha khrdap lai e thrai khrdap atrai dang dingri hang tu ki wan pendap andal aya ka huleng kila perta hoi kiu la perta ang balang layo la yo huleng yang kipai ba baro nginyalai sisnang penitu syakador bar ba ngilayo huleng ba ngilayo kata kanyam karukom kaburom ka angkor jang kari karai andal adep le niam andal ayo huleng wan pendep kanyam karukom hamna po kherdap te kani ka practice hadu bunta dangge ne kala kut ne ka kanur kom hoi kajing tongda ka dangdon he henrei ha ka be huleng ta ngim don se namar bom don se huleng henrei ke khana bat ka hadu menta ka jakaro ke dangdon henrei tang kita ko ba ong be huleng kam don se henrei kale niam be hulang pa kadon ne kam don se namar ka don tang ka jing rakhe ka menta ki kene ka be huleng lasya menta ka da jingleng ka jingle niam tongda lasya ka dan ka be huleng temat lasya kita ki kha ki manpat jaka bandai saklau ang ki kinthai ki lei ki lei kai hayeng ki kha kita ki kadok bayo ke japana sisang lane kadok sisang ben lei man lagi thleyeng ki lei man lagi tu ku mentangi ang marlem kade wei na ki kejingyate marlem ki minta ki ang senengi ang hera marlem kita ki kha ki man ke bara ki ai da kaja sisang tumut kadon kecingya jan ki apeng ki jingya indai ki baya jan bat ka kur kai te nakal yang jangan tang kata hi long ba katkum kacing tip jangan